Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Yalum lang hangne hapokas ng amutong hakat niyo don lang rangbas ng competition bakipay ba ng susung baro kamtam kinong hikay kibedon ng talang kibalon ng ta bat kinong hikay barim kibala banpoy ban rakhe iya katingdap nyo pusan snem jong ka school government LP school amutong ban pakraw shushu ya ka nagasngi kabamenta ngiplip ng buram yaw ng mau ng rim nakabantay thamay ya ka nagas ying school kaba la John Lapra hakador South Hulaktam Menteri Ketanat Puli Putih ke Sorka Jelau ba la kemen rumbui hak pratarik no pra arajar arpuar ulah penha perda ya jingir ke dam new pesan snem ni ke platinum jubilee jong ka amutong government lower primary school kabaha hapo ka amlarem civil subdivision West Chanty Hills district ya kan school la seng house nem ka kandai spa sau punyo hakani ke juga sngi ba la kemen ulah buru yu mau nongrem bantai ya ying school bathamai jong ka amutong government lower primary school aga jinglot ke basau lak nyopu praja saus pa saupu prak tingkah. Menteri ulah pelat paj baru ya ke kot sakan mau lani souvenir jong ke skul balat ho ya ke jingya lenti jong ke skul nadu usnam khat kandai spa sau punyo hadu usnam araja arpuar. Bat hakani ke sngi lapun kuburam ru ya ke noi kai berem. Lapun songkun ya ke ni ke jingrakhi de ke jingshat bagi jingrwa ya ke kena pulih ke ni ke skul. Ni penpau ke jing snyongu ke jing kemen ke bakrau ya ublei unang bu nang tau uba lapli ya kan ikalat ban rakhi kan mau buram kan mau i ya ka jingya inti jong ke skul ni ai kublai i ya pi iwe pa iwe ki ba ya don rengkat bat ngi menta ka sngi ka jingdon ka jinglokloi ka jong pi ber ka jingdon ka jong pi kala nang ai men sim yang ngi kum kina hikai ngan kani ka sngi kan ai ka jingkermen bat ka jingshai bangin long ki briu ki bas nyoto ha ki bas nyongu ha ki ai baro ngapan pau ke jings nyongu ya kilong shua menshua ki missionary kinong sharai ya kabalang ublay amutong ki rangba snong kinong mikmat kinong hikai ki kimi ki kpa ki khenna school ki balaya don benta banwan ra ya ke jingnang jing start hapo ka snong ka thau kani ka school ka long ka jingkar khu ya ka ying ka sem ka snong ka thau ki imlang ka sa lang bat ka rihi baro ka wei ha ka banang kong ya kani ke skul lasdang da ka jing perkhat sani jong kirang ba hapo ka balang ublay amutong da ka wei ka jingmut bat ka jing snyo tho kala thung ya kinong hikai iwei hadin iwei bat ha kani ka skul balang lani ka mission school kala long ka jingkar khu ka bakrau ba kila nang ban tho bat pule kila nang ban pule ya ka ktien ublay ban ruai ban siaw bat ro ban duwai bat ban yalap ya ka ktien ta kai ka dak ka jing kemen ka jing dap thlai pran snem jong ka amutong government LP school chubot how no ke kai ka dak dia kemen lang ha ka jing ler hen jong ka school thlai pran ligi snem kai chu ka jing chikri jong ka school ha ki mbo school ha ki mbo ki no sketch non jong ka chnong kai chu ki pramar chan marpa ke bok kriang ha ka school ha chu nyang lia ka satu prang ti jing shikai ti ka jing start ka burom ka akor ka jing tibriu tiplay kit bok kriang haki no hikai kemenjing komti baga chang ka bro kami kublei shi charmu dap sampau tuligi snem kajing yo jong ka state jongi but kajing yo lai lut jongi naga soka pare bagane ka school kan kenjo nyaw kesan tuligi ban pangkraw
nilayo kumang omene ban play yaw mau nang le kini kinom long klem ka jing duwai lang ka jong pi kini kinom long klem ka jing kmelenti ka jong pi kidei da ka jing kmelenti bat ka jing duwai lang ka jong pi ngas ngamu ya ka balang ublay hang ne pos ng kabala sim ya ka langkor ban seng ya ka naga school ban syarai kisi ban Hongkong ba kilas ngutu ba ka jing start kari bron kamta ya ka jing yan ting nyok san telikis na shibun ki briw kilayo jiman toy na ka naga school na ka bantay ya ka jing na lajong ban pananta bantay kim lang salah ban nga itanan mentakas ngi bagi pre-primary wala kilang bilang kenaro Henry kinang kidon kasat lada kay biang kajin betin lenti yaki ngi hang na po ka subdivision nga jangi kijaka pule kibun ki balabiang hang na po amutong CRC ngiladon kilawa primary school ngiladon ki opa primary school ter teka bakong san kalong bat niya iru hang ne ka enrollment kam day ka ba hadu kata handay kinang hikay ban ya compare hakiwe pagijaka kalong kilabot namar ba compare bat ka enrollment bat ka jingdom jang kinang hikay kamdom syuka daw kaba kikena kinang pep school shitenpor tengah kentu yaki nong hikay nga kentu yaki BRC ki CRC bakin treshtom kenang ba ngimkwa ba iweyu ki kon gi jongi kin pep school shitenpor ngi kwa ban ai ki jinang ji start batkum I het teacher ila batay menne bakane ka school kam dei baka ai tang ya ka jing hikay nang ta jing start ka ai ro kuno ban tip yaw blay bat kumno ba kin tip ro ya ka akor kaburom dem ta kadaw kane ka school kadai hok ban yo ya ka ying school ka batmai ko kmi ko pa ko samla ka somhoy kane gi por gi jingale kene gi por ke bangin hap thom ni gi jing ka prothe man ta kam dei shu ka basuk kom gi por gi bamswa ngilai I gi klaw gi tap wan ki cakare yang ro kilalang duna nang duna den ta kadaw ngi haban perkhat kuno bangin la ban kentiu kim lang salam ke education ka bangin yo ka empowering ka ai boring bangin pe ba ya identify yaki jingyale lane ki like ki batmai dang ini ki sngi ngi ki job mela kabala organize sapo juai ngi kad no ki kena samla kitur ban shim ya kijing kilat kilenti bakin yo ban im yalade kumjoy ging kesem ban ngasngau tenat ban tip balang ba ka boda area department hakini gi laisau benai baladep lang ba ka society for upliftment of rural upliftment sure kala aji hikai sibon gi kena apo kane ka than ka jongi kalala ban pendep yakini gi jing hikai bat kin ai yaki award yaki yak certificate yaki haki arpeu na kaknai pit ndak mau ba kane baro kade kumno bangin play kalat kalenti yaki no song ban ngasno tenat hang ne po ka amutong circle ngikidon sibun ki VO ki self help group ngilai I sibun ki group ki ba wat yakilat kumno bangin skin sengi kam lajam tengah kentu yapi bapin shimmi kabu kabangas nusi kalong hapak tepek keleng githain laha ka focus laha ka SSG lane hakiwo kipun kibreu ki bawan sakmat ban shimenta ban yo jimentoy hanrei hangi pat kibun ngampip na kaigadaw tengah kentu yakin nang rep ngakentuy kimik pa to shim kamtam gilang kumito shim kana kabu kanang ba pinyo ban kentiu ya kayo kakot kombangilatip amday tang kahol kabangila depan senang ne bakal ke school kabangil yo menta kas kim san klurtang
kabangin yo hakerteng juk am sipai ba area bangin ai mangne kajing pengkre ban sna kalaya sai ngilatip ke jaka kalong ba terkhong ba ka bangas ngup nang haba ai ngu ya kitrai jong telong kebakil ai ngup ha bakin tan ya ka kenang ba kini kisnong nado am sipai ki smash yang ki maulong bat ki amutong pam tedong kin yo yak bam ko di tengah kermen skem daka andak ya pentre ya kene pi kum kinong song pin ai ketika diang kena bakin dep kloy ya kena ke skim ba pin yo ban yak bam di kebabian hanya kiwan cuan kong kita ngayat ubar Christmas na sahipin jingkong syan kataba ha ishtong kibari ha Bethlehem Juda ka Mary hating long du hata cilong rangi pankaya unang kanil ray upelong besapi ka Mary hating long du hata cilong rangi pankaya unang kanil ray upelong besapi tungin hayu sana ya haleluya yu krisnong penglaka tungin hayu sana ya haleluya yu krisnong penglaka Laingut kiris tak dari ini Rutai alam lempi Laingut kiris tak dari ini Ukur bayalam lempi Ki ong hangmu La kayus Ash nong ulebi Bethlehem Ki ong hangmu La kayus Ash nong ulebi Bethlehem Hajing kong tiap kami Yang aman ditasa Tang hapok kesempulan Hasyim oi pagkain try Hajing kong tiap kami Yang aman ditasa Tang hapok kesempulan Hasyim oi pagkain try Kungin wai husana